UCM ka ki HDC ba penskan NCM ula pentep ba ke isi kala rai ban pelong ye ka jingelang bat kis em ki serdar bat ki ramba snong jong ki hima bat ki rat ba pher ha ka arpnyau trek mentau banai ha ka por khatwe bjem step ha phalau jong ka ki HDC nak benta bani keren halor ka jingken turpot jong ka muda ha ki jaka ba pek ka council bat ban penchai ru ya ka an balashna ka ki HDC halor ka land development and building regulation branch bagi pajba habasna yeng kin simjingbet na ka HDC omshu na ka muda badru bani keren ya ka jing aibor biang ye kirang basnong kat kum ka appointment and succession of chiefs and headman rules ar hajar khatsam ha ka juk por ba penchkai lo pentep ba ha ka te chialang la ar pnyau trek on chimi ka rai ban pelong ya ka jingelang ka bahe jom kirang basnong na keleng kari hasi ha ka santrek nai luar ar hajar khatsan ha madan pulo bani keren ya kita kimat kiba ka cai benreu ka kendu jinge kalau kini ki isu ka eksi punti ka penbai ban kan don ka jing kendu lang jong ki clean ang sinisha kata ki CM ki serdar ki lengdo jong ki hima ki CM ki sordar ki lengdo jong ki rai ki nongyalam jong ki senjuk dorbasnong baper haka bagi gendu haka arhu new tarik lashisni ban ya plu jingmot halor gini ki majia hangli si bar kumjuro ban penshai haji dei batka Khasil district building regulation building land development and building regulation 2015 bar kumjuro haji dei bat ki ak baper jong ki hima bar kumjuru bat ka Khasil atramos appointment and succession of chief and headman rules 2015 but ila pun kre jadi lang ru ban long ni po pulau ka bagi community la kumu kumba rais pa asau pa mut naki rai naki hima shiba bat naki senjuk jong ki dor barsnom bat ni jilang ka bagi ni kren golong shai bagi dio shwa ya jimut jong ki mat clean of the ki hima ki right barang juga por kan ni ke long ban jointly organized ya ka jingelang ba ban long ha ka santri apo polo second round ha ka ba kan ni jingelang ndei kan ki sim ki sordar jo ki hima jo ki right ndrei baro kirang basna apo kabri unyu tet ini rendah barhangi nginang pensai syu hari dei bat kini gumang yaong ta Khasil district land development and building regulation 2015 bar kumjuro ka Khasil autonomous appointment and succession of chief and headman rules 2015 haka bangin ya tairu ya ka kasur ka jong pai ba namar kum ka komiti ni simba nginama ban kran lap sakmat klemdat kari along ya ka sentimen jongki stakeholders namar ka bakut kada ki bentrei kam ya ka building bylaws kaban yin haban snotu undia ki kasur jongki nongshong shnam hapo kasidil area dengi iskam ba haka arap new ter iswan kom kabigan nga fly nila sutu ka ka mind ka opinion jong ki babun balang na kalian ki right bat ki hima bat nong yam di senjuk bat nginang confirm syu ha ka jingilang ba ban long ha ka santri ha polo second round ani jingilang ban long ar punyo ban long kharwi beje ban long ha ka santri kan long khara beje bat ya ni expect ba ka santri minuan ra resolution ke besar la kalong ka jadi bat ka building regulation issue la kalong bat ka jadi bat ka issue jom di rang basnam kita belum kijing pun syai ber juga por mungkin tu ya baro ngadu ki khli nong sen syar haki hima tentu pi ginom kita khli nong sen syar haki right tentu pi ginom kita ki nong yalam haki senjuk jom kirang basnam tentu pi ginom kita
bakin poya kate ka jine lang ka banong hada arpun yo nang ba ini organize lah mbei tang esti committee mbei tang dismotion ini organize lang ya kan jine lang santarit hakaba kirang ba shnong hakima babher baro kan thop lu igin ngi kamshno bakin poya ka jine lang namar ko magalong hakaba put kan tudon katanda jimbo gusto jimbo daga jimbo cuma tolong ba dia kini ki atli wei bani keren bagi Sofia halo kat jing sim jong tang sawut ki MDC ya ki isu klan dat unsur lang ini stakeholders R ban bersai halo building regulation line halo ki rules jogi tang basma kirong ki very important issue bani skam ba nadu kar kunyo kan don gajing ki nadu ki hima ki nai bagi sunjuk ba kampa ma santri ba kan don ga respond na ba ni keren ko issue pai ba